ngai U Blei ya baroh ki nongshun shnong ki badan ke jala me khalya ke jongi khamdam ngai U Blei fi baroh ki bana ke jet ben riu khasi ki badan hagi shnong ki rai ki ilaka ki et ki hima ki badan ki district ki bafer hapo lakari bar ki badan shabaru na ke jala ke ri ke jingi to pinlong ke bala kirkhu ke jong Trai kani gede karinsan ji shakri na ka kut aphira na kane karinsan ngi jualam ya ka khubor na ka ktien ke U Blei ngi jupot e garan sing jong ka jingkhot shaka jingkala ka bamut karan sing joga jing maham karan sing joga khubor babha ngila walam ru iki khubor jingja haka perthai ki baran jesno bat ki jethulupa jong ka ktien ka U Blei kabalong ka syarak jong ka jethulupa hapreng ka perthai ka bedum senia nginget ba pilong gi bala kirkhu ge jong Trai leng ba kane grensan jishakri nagane ke kut aphira ke jalla ge jingi lembar ki par ki jalla kan sajit ya kinong mikmat shakador bar thawan baru snemu bansawan kerin dia barakawai kan sajit ya kinong mikmat shaka parliament namar kata kadau ngadani ke khubor bani kren menta halor jong ka phang ka synshar ka khadar bar ke kyrteng jong ka khubor kalong ka sorkar ka ban nyngkong ka sorkar kamdi satya ka kentin khasi ka kentin sorkar kamde satya ka kentin khasi kani ka kentin sorkar kamut kabor synshar habangiyong ka sorkar ka baningkong kabamut kabor synshar ka baningkong kabala bneng ban synshar ke perthai kani ka sorkar kani ka bor synshar kani ka sorkar kani ka bor synshar bala bneng U Blei hallelujah kani ka sorkar ka bor synshar bala bneng U Blei U Blei Trai juga bneng bo Trai juga khyndew udei khli nongshun udei nongshun jong ki nongshun hallelujah ka Bible kong ha ka jingrai sam ka ba khandai phulai u Trai u synshar ulakop yeladi ha ka jinglong siam hallelujah u Trai ulakop ulapanpo yeladi da ka bor ya ke perthai la pynskhem ru kat ba omla penkhi ya ka khet jong me la pynskhem namen barim ka khet jong U Blei la pynskhem nadu min barim nadu min dai kulong kuma milong nadu bang jukut hallelujah ke jing shlei ki la penjam atrai ke jing shlei ki la penjam ya la ka ktien ke jing shlei ki penjam ya la ka jing kerho tami ke jing sawa shibun ki ya ke jingat phlong ki ba khlan ke duriao u Trai halor jurong ulong ba khlan uni u Trai U Blei u khli nong synshar ulong ba khlan ke jing khla jame ki nong ke ba skhem ka jing khot ke ba dei ke ying jong me atrai junong hallelujah ka sorkar ka baningkong
kabor synshar ka nyngkong e. Jadi kabor synshar bala thong da U Blei. Kai kata kabor synshar. Kai kata ka sorkar ka nyngkong e. Banlat yakan e. Ngiha banlay siya ka kitab ka nyngkong e jong ka Bible. Kai kitab Genesis. Kai di ka kitab jong ka jing sedang. Jong ki a baroh. Ka jing sedang jong ka bor synshar. Ka sedang na ki kitab Genesis. Ka kitab Genesis kalanong. Ka nyngkong gidukhot arpan riyo ter sngap. Ayu baga ktien jong Trai ka dan manong. U Blei ulo ongru tungini thaw yo briwa ka dur jongi. Kat bakum ka dia serim jongi hi. U Blei udani ka dia serim jong U Blei. Namar U Blei ulo thaw yo briwa ka dur ka dia serim ka jong u. Hallelujah. Namar kata kada pilong ki ba kordor. Ngim hiar pateng na kibreng. Ngim de ban sha ban ailak. Bakanu kuno ke bor. Kan pen sniu dori kata ke jinglong kerpang. Janga bat jubi ki balong ke jing thao ke jong U Blei. Ngidani ke dur baka je seriem ke jong U Blei. Hallelujah. Ngidani ke DNA ke jong U Blei. Kaya ba penitho bagi dei ke jing thao ke ba kerpang ke jong. U Blei ulo ongru tungini thao yo briha ka dur jongi. Kabakum ka jing seriem jongi hi. Bat kini synshar halor ki dokha ke duriao. Bat halor ki simbreng. Bat halor ki kinja merat. Bat halor ke perthai baroh. Bat halor ki ki kinja bapar. Baroh ki bah. Par halor ke khyndew. Kum tau Blei ulat khayo briwa ka dur jongi hi. Haka dur U Blei ken. Ulat khayo shilrang bat kentai. Ulat khayo yeki. Hallelujah. Shilrang bat kentai. Ngidani ka dur baga dia serim ka jong U Blei. U Blei ulat ker khuru yeki bat ulat ong yeki. To dan nangkha. Bat to dan nangroy. Bat to da pendap yaka khyndew. Bat to pendem ngon yaka. Bat to synshar halor ki dokha ka duriao. Bat halor ki simbenen. Bat halor ki taki ki kinja ba em bapar halor ka khyndew. Blei ula ong ru. Ha kami ngala ai pi banlong ka jingbam yo jor baroh uba penmi sembah. Ubadan halor ka kmat ka khyndew baroh. Ki jajor baroh. Keberan sembah boleh ula ai bekelong jimbam. But you ding baroh. Ubaran haladio so jong ding uba penmi sembah. Baroh kenjamrat baroh juga khyndew. Baroh ki kenja bahir baroh juga sunbeneng. Baroh ki kenja bapar baroh halor ka khyndew. Badan jim haki ngala ai yo jor berjengam baroh balong jimbam. Oh hallelujah. Ki jor jengam baroh ki balong jimbam tang haka jat ben riu jengi ki don ki jat jor jengam. Kabalak i ai kyrteng kita kabasdang no jat jangeu jat khang. Jatira jamurdo bat kum ter. Balong jimbam ti kalalong kumta hadin kata U Blei ula yu iye ki baroh bolat khao. Baula la khao kmiru kala bae. Ti kabala jani kalalong bagba step ru kalalong hagasngi kabahen riyo. Kemang ye kren ye ka sorkar ka nyngkong. Kabor synshar ka nyngkong e. Ke ka sorkar ka nyngkong ke kabor synshar ka nyngkong e bala thong. Bala pynkupbor da U Blei. Ka day ka longying longsem. Ka longying longsem ka day ka sorkar ka nyngkong e. Ka di kabor synshar ka nyngkong e U Blei wong kumno. Ulat hayo briu shibrang bat kente ka durga je srem. Baru briu la ker khuyaki. Baula ongaki. Tu da nangkha ba tu da nangroy. Jing kha ka jing roy. Ka di shibantana ka jing ker khu ka jong Blei. Batu pendap ya ka khyndew. Hallelujah. Ka kentin jiga kasih juga jing ka roy ka par.
Kilanang ya roy, kilanang ya par. Lanang khanang roy kilanang ya par, priang kri kilanang syong kaleng jaga. Ban seng lau tunum tendai kaleng jaga. Banang peniang sibun ki bor synshar ki bor sorkar. Hagi shnong jaga. Wong kumno susu tu da le kumno tu dang nang khana roy penapi ka khyndew tu da pendem ngonya ka. Have dominion and subdue the earth. Synshar bat pendem ngonya ka. U Blei pynkupbor ka longyeng. U Blei pynkupbor ka longyeng bahkan ya synshar lang bat U Blei. Bahkan pendem ngon gani ka longyeng. Iki jing thao jing pelong jo Blei baroh. U Blei pynkupbor ki longyeng long sem. Bahkan ya synshar bat pendem ngon. Kini synshar hoi ke jing thao ke jing pelong ke jo Blei. Bagian yo bor halor ke jing thao ke jing pelong ke jo Blei. Ka sorkar ka nyngkong ka bor synshar ka nyngkong bala thong la pynkupbor deu Blei ka dei ka longyeng long sem ka longyeng long sem jong phi ba jong a ka bor synshar ka nyngkong ka sorkar ka nyngkong hallelujah kiwe ki sorkar ka pratai ke laban khlem no tang shisnem arsnem laisnem sausnem sansnem reunyo siposnem henry kani ka bor synshar ka sorkar ka nyngkong bala thong do Blei larangin but ya kalinti jong U Blei kani ka sorkar ka pynskhem ka ne ka sorkar ka banora jingkru ka bor synshar ka banora jingkru hallelujah hallelujah tungin yu ba ka rimpeyeng jongpi bat jonga ka longyeng jongpi bat jonga ka dei ka bor synshar ka jong U Blei ka dei ka sorkar ka jong U Blei hallelujah nga jong ni ka kentien lara ka longyeng ka dei ka sorkar ka bor synshar jong U Blei ukpa jong ka yeng langi penrit ka jeli jong ka synshar jela ukpa jong ka yeng ulong kum chief minister ka kami galong kum ko home minister ukpa ulong kum prime minister ka kami galong kum ko home minister bagi khuing gikti ke bangin penkha kinong ki minister halaga jong ka jong ka benta baria synshar lang badu Blei ke ni ka prothai baru Blei ula bu ya ka shlem trekam ka office trekam jong ngade ka sorkar ka nyngkong ka bor synshar nyngkong ula penkre ka office trekam ka ba chanai ka ba internet ka ba bit ka ba biang nadong shadong Genesis alanong gerkhot ka ba pra u Trai bu Blei ula thong ya ka kper ha eden shapang mingi bola bu anta yuto briu ya ba ulala tha baru Trai U Blei ula pelong bakin ni na ka khyndew ki diang baroh ke internet ban khni wow ki internet ban khni bat ki ba bit ka ban ba ka jing internet ban khni ka yarap ru ka bor yu ka ba bit ka ban ba nalo kata ka don hakani ka office trekam ka eden kalongum ka secretariat ka shlem trekam ka don halor jong ka jing penbit penbiang ka jong Blei ika jenekam baroh khatsan baru Trai bu Blei ula shim tu brio ula bu yu ka kpere den ka ban Trai bat ban sumar kani ka diga office trekam ba un Trai ban sumar kadon ka kamba un Trai ka ni ka office namar ba ka longyeng ka dei ka bor synshar jong Blei ka sorkar jong Blei ba un Trai kamanta bat ban sumar ka maintenance ban penne pensa ka beauty ka internet jong ka office jong ka slim trekam hallelujah bau Trai bu Blei ula hukum tu briu da onna utiang bro ka per ka baba mela ban bam kani ka chi kai
kejing ptha akan ke office Trai kam. Hari neu dieng juga jingti ke babhag basneo menam ya bam yo. Naba ga singi ba men bam udah ke bayap men yap shisha. Baru Trai bu blei long ambit bu tu bri un sa marwe. Ngan thau kanong sumalem ke biang. Kanong ya Trai lang batu. Hakanika synshar khadar. Hakanika sorkar hakanika office Trai kam kadon kanong ya Trai lang. Kumamane kalong kum ka home minister. Hallelujah. Kepada ya Trai ringkat lang. Baru chief minister, prime minister, jong kanika sorkar ka nyngkong. Hallelujah. Kadon ko Shlem Trai kam ka office Trai kam ka secretariat Eden. Eden kamot delights. Garden of Delights. Kakapir juga di internet ka office ka internet. Baru blei ko bagaimana ka maintenance uang Trai bat sumar. Trai bat sumar. Hallelujah. Hallelujah. Kalong yang kadai ka sorkar ka nyngkong ka bor synshar ka nyngkong bala pynkupbor da U Blei la thung da U Blei la pynkupbor da U Blei. Hallelujah. Trai nga angu yame nga yaro ime. Hallelujah. Ka jing ruaisam ka bapra kit khot nyngkong ter. A Trai utrai jengi katno ka badan burom long ka kyrteng jong me ka khyndew baroh. Ubala bo ialah ka burom malo ki bneng. Naga shyntur ki khunlung bat ki badang buiñ mela pynskhem ya ka bor. Namar ki nongïaleh yame ki nongïaleh. Persya ki nongïaleh jong U Blei. Khnang ba men pynjar yu nongshun bat yu nongpynhiar kput. Naga shyntur ki khunlung. U Blei la pynjar ka bor pynkupbor ki khunlung. Kaya ka bor ka shyntur ki khunlung. Ban pynjar. Ban pynkupbor ya ki nongïaleh persya jong U Blei. Wat ki khun ki kti jong abat jong pi. Kadang ka jing pynkupbor jong U Blei. Ki khun jong adbi. Ki doni ka bor ki kti ban pynskhem. Ya ki nongïaleh persya jong U Blei. Ban pynjar. Yaw nongshun bu nongpynhiar kput. Nong lai samo nga banga perkhat ki bneng jong me. Kakam ki shynriah'ti jong me u benai bat ki khlor ba mela bo u briu ulong ayu. Ba me kenmau yu. Ban khun briu ba mela wan khnydew. Na ba mela pelong yu tang khnyat kampo ban ya U Blei. Bat mela pen pong pynskhem yu daga burom bat daga jinglong burom. U Blei la pen pong pynskhem yu briu daga burom bat daga jinglong burom. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Upen pong pynskhem. Namar bat kini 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 synshar namar U Blei. Ki khot ka long yin kini kini synshar namar U Blei kini sorkar ka jong U Blei. Mela pen pong pynskhem yu daga burom bat daga jinglong burom. Mela pelong yu ban yu ka jing synshar halor ka jing le ki ti jong me. Mela bo ki baroh hapo ki sla'jat jong. Hallelujah. Kaya ka bor ki ikhtiar. Hagi de khot jong ka long yin. Kaya ka bor ki ikhtiar. Mela bo ki baroh hapo ki sla'jat jong. Ki lang berat ki masih baroh ki berat klaru. Ki simbreng ki dokha ka todeo ki ru bayat. Ya ki linti ka tuliang. A Trai jongi. Katno ka badan burom. Longga kyrteng jome. Aga khyndew baroh. How excellent is your name. Katno ka longga badan burom ka long excellent. Kay kyrteng ka jong Trai. Hallelujah. Kajing kra U Blei baka burom jong U Blei. U Blei ba kra upen pong pynskhem U Blei ka burom. Upen bor ya U Blei. Ya kalong yin ga jong bakin ya synshar namar U Blei. Kalong yin ga jong pi kadika bor synshar jong Blei ka sorkar ka jong U Blei. U Blei synshar ka perthel lingba kalong yin longsem jong abat jong pi. Hallelujah. Ki sorkar ka perthel ki wan bat kilai. Hari kalong yin jong pi bat jong a. Kalong yin ka U Blei yo ban synshar yo jaga. Kini ya synshar lang baru Trai kini ka perthel. Kadang gue ke long yin. Kabadan gue ke ri. Shabar na laga jong kari. Kini ke long yin. Kabawli pynkupbor bakin ya synshar lembar U Blei. Kalong yin jong amram baka jong kebet. Kila pen khalaingot ki kon shrang. Laingot ki kon. Arngot ki shrang.
kawai di ke kentay. Ka Miriam wa Aaron ba Moses kini gikon jung Amram baga jukaban. U Blei pynkupbor kini ka longi. Bagian ya synshar lang baru Blei hari Egypt. Ka sorkar jung baroh. Ka ban pendemngan. Ka hari Egypt ka ban pendemngan. Ka dengan bor bagi ikhtiar Blei ka Blei ai kini ka rimpai. Lara ka rimpai ka longi yang junga bat jubi kan. Jo bor. Ban ya synshar lang baru Blei kini ka pertai. Ka ban nyngkong. Kalong yang long sem junga bat jubi kadiban ajaka U Blei. Ngidai ban ajaka U Blei haka yang kasem junga bat jubi. Gemok yu setan, be yu setan ajaka yu Jesus Christ. Haka jim jombi. Pediang yu tra Jesus Christ kalaka bemot ngai haka gospel. Ajaka U Blei haka jingem. Norai sam si spat ni wong la ro Trai te ka yang minot len ai bakte yakak. Len ai kistep, len ai pekmiet. Ban kput juga jing Trai minat na bau Trai u ai ka ju tia suk tia sani giba e ya u ajaka yu Trai gi ngasam depi ajaka yu Blei haka jing ngasam jompi baka ying ngasam jubi kan yo bor ban ya synshar lang baru Trai ajaka yu Trai hagi ngasam halor sha bau Trai un te gi ngasam jompi ba jonga tingin ajaka yu Trai un te gi ngasam kat kum ga nongrim Trai kam jong Blei. Na Lord jogata. Nyngkong ajaka U Blei. Ajaka yu Trai. Khnang bangila bani synshar lang baru Blei. Kabaar. Ka ktien jong Blei ke dibandan ke yang kesem janga bajwi. Om tang bakandan. Pengin puli. Iki an ki kendon kumlo ban synshar. Kuno ban im kat kum ke ktien jong Blei. Kuno ban gaban ke yang kat kum ke ktien ke jong Blei. U Blei ni hikai ni kumno bangin im ka prodi kumno bangin pentulun ki kam ke jam ji kat kum ke ka ktien jo Blei. Haleluya. Kadir ka an Blei ke bangin di ban pentre kam ka perse. Haleluya. Haleluya. Ka yeng ka sem jangai bingi di ban hikai ka ktien jo Trai. Hikai ki ko na kalidi bangin di ban yan. Tikinom kenria wat anda gila he gila rangba. Halo ngidan kam sakawai e ka bor ka jong U Blei ki ka sem jang. Ka bor ga jong Trai, ka bor jong mensemakot. Ka divine empowerment. Ka jing pynkupbor ga jong Trai. Hagi yung sem ga jong abat jompi. Wada mo briba ng kong. Ulaha ka pop. Ano ha ka pop. Ka pop baga jingyap kila synshar ka pertay. Haga jaga ba makikin synshar. Kani ka sorkar ka bangkong kala khlem kani ka bos synshar bangkong kala khlem jrang ka Bible ko ang haka kitab ka Bible ko ang haka siti kinong room lang basan kiro khat khanyau terter namar lada da ka jingringkang jong to way namar lada da ka jingringkang jong to way kata ka jing yap kala synshar do to way kata ka jing yap kala synshar do to way da khamtam sibon ken kita gibla priang ye ka jingkan rai jong ka jingai ai bat jong ka jing a ju ka hok kinyo synshar ka jing im da ta way uba ukre jesu gibla priang ye ka jing ai kinyo synshar ka jing im da ta way haleluya ka khot ka khnai ter ter namar kat kumbada ka jing bangko ngo jong ta way ubrio la pelong ki ba pop ikita ki ba bon kumta da ka jing ko ngo jong uta way pat an pelong ki ba hok iki ba bon Barka hukum kala rum nalor kata khnang bakata ka jingrengkang ka nami belin henry habaka pop kala roi belin ka jing ia kala roi khamtam e bakat kum bakata ka pop kala synshar shagaban yap kum taru kata ka jing ia kanda yo synshar kanda synshar no da ka jing pynskhem shagaban im bam jukut da Jesus Christ bo Trai juni ngidan kam ye ka jing ia jo Trai ngidan kam ye ka bor jo Trai khnang bangila bani synshar lang baru Trai hagani ka pertai haleluya kalong yung long sem jonga bat jompi ka day ka sorkar ka bankong e ka bor synshar ka bankong e bala tong da U Blei bala pynkupbor da U Blei shishaw adam ula klem jran ula ajaka u setan ka pop ka synshar ka jingyap kalaman
ka jing tema ka perthei u blei ka ban penyang biang regane ka bor synshar regane ka sorkar ha ka perthei ka ba kham khlan bani ki bor sorkar agane ka perthei hallelujah ka neri ka sorkar ka jong u blei ka bor synshar jong u blei ajaka yo u blei namar kata kana ka jingim jonga batbi ka yinga sem jonga batbi net bat im kat kum ka ktin ka jong u blei hallelujah bangila ban pentrekam ni ki an blei ka jaka bangi dan ka ktin ka jong u blei ngin synshar da ka ktin jong u blei dai ka an blei im kat kum ka ktin jong trai hallelujah kani ka constitution jong ki rimpai yang jonga batbi ban pentrika maka pertai ban pynjar pur sam jaka hima jong blei ajaka ka bor ka jong blei ka bor ka jumr se ko jong trai haga jing ka sem jong blei ka ban pynkupbor yang abar bi ka ban pong pynskhem ka burom bar ka jilang burom ngin yo bor ngin synshar lang baru trai hallelujah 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 kinong synshar ki beri ban mi ban synshar ke jala ke jingi intikana shua baka long yeng long sem jonga bat vi ka long yeng ka scam kan kum ka tien ka jong blai kan kum ka tien ka jong trai kum nu shibang ka long yeng long sem jong ki nong mi khma ka jala jong ki kyrteng ye khon ka lempung yele election ha ka jala me khalia ka jingi kam sharai balang ko ga bible ban jit nong sharai ka balang ki bala ban synshar bhala ka juga yim namala ra kimla ban synshar bhala ka juga yim kumlu ki synshar ka balang kalong kum taru ngimla ban synshar bhala ka juga yim kumlu ki synshar ye ka ribat ka japan riu kumlu ki synshar ka jala me khalaya nga khot yaki nong mi khmat ka jala ka ching yang en te gi ga sem jai yang en te ga jari shukurim ga jari ki khon ki kti hallelujah hallelujah u blei ka ban te u blei ka ban pnyang ye ka bor ka sorkar ji ki rimpe ye ngi sngi kimi ki nong synshar ki ban ye synshar le maru trai ka perthai ha ki imlang salang ga shnong ka thao rai il ka it hima ka jala ban long jingru ke perthai ai kini ki amram ki jukhabet kini ki miriam kini ki aaron kini ki moses ki ban pynjam khnap ek bor synshar perthai ka ban synshar don bor ka perthai ai kini ki bri ki pynkupbor do trai ki rimpayeng ki bla pynkupbor do trai hallelujah ki ban long jingru ha kini ki si ba manta ha kini ki si ba khado utrai ku if you baroh ke basap ne ko khobor karimpe yeng jongbi kade ka sorkar ka ban kong e ka jong blai ka bor synshar ka ban nyngkong e ka jong trai ka long ye fi ka don ka shnong ka jaka ban pendet e ka jing thu jong trai hallelujah hallelujah fi don ka jaka ka ka shlem trekam ka jong blai ka shlem trekam jong ka long yeng jopi ka balong ka sorkar ka bor synshar ka jong blai tiang ye ka jinga ye ka jong trai tiang ye ka jingker khu ka jong trai tiang ye ka jing start blai hallelujah ka bor ikhtiar ka bakin ja blai ha ka yinga sem ka jong pi trai wo nga ai ka bor ikhtiar phi yo right ki basen ka nyang lar tha om dan ganer ka bor ka balaban chok ki ka sem jong pi ka long yen ka jong joseph ka mary ki pen kha yo trai jesus kalong yang lu sekhare elizabeth pen khaw yu anis kilong ka bor sorkar to ka bor unawa ba ka yinga sem ju kalong ka bor synshar jong blai wa abraham ba ka yinga sem kalong ka bor synshar jong blai ka bon ra ka sanhima sima ka mai ka balong ka jinga ku shaka jap ri jogi ai ken mi ki rimpe yinga balong ka jinga ku shaka jalla shaka ri shaka india ba shaka perthai nak ka burom jong blai agar kui pi baroh amen pilang ke bala kerku jo trai pang agar kui kirim pi yang baroh ka jing penim ka ting sok ka ting kerku ka jing pynkupbor ka jiada ka jame ka jing start blai ben ya synshar le ba mene ka perthai agar tengu jesus kristus adwai amen amen to pilang ke bala kerku jo trai in sai siampan akawai pa ki por jo ka jikai ka tiro blai